Shi bnai tam hadien ba ki nongshong dukan ha Ïew Shillong Laitumkhrah ki la duh ban shong kamai ban pyndap ïa ka ïing ka sem na ka daw ka jingpluh ba kynsan kynsan ha ka 28 tarik u Risaw 2022, mynta kine ki nongshong dukan ki la ïoh lad biang sa shisien ban ïadie ïathied hadien ka jingshim khia jong ki bor kiba dei khmih ban shna pynbha biang ïa kane ka ïew. Na ka liang u Shillong Mail u kyrwoh ka atiar u la leit ban jngoh bad ïoh ruh ban ïakren bad ki nongshong dukan da ka dur khmat ba phuh samrkhie bad da ka jingkmen ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ba ki la ïoh biang ban shong dukan sa shisien ha kine ki jaka kiba biang, namar ba hadien ka jingpluh ka ïew kine ki briew ki la hap ban shu shong ban die ha kiba sadoh. Oh, ngi la ïoh shong biang ha kane ka dukan te ngi sngewtynnat mo. Ba kumba ong noh ka kum i president ruh i leh shitom ïa ngi kumno ba ngin ïa shong shipor, ngi la ïa shong shapoh. Ngi sngew jynjar kata ka lum ka lang, kata ka sei kaei ei. Ngi sngew jynjar hadien pat kumto ba ki la trei shitom pat ki la leh kloi ban pyndep noh ïa kane ka ba la ing te. Ngi la khlem suk ïa kata ka lum ka lang mo ba ngi la buh beit ha shuh. Ani ka jingeh jong ngi te kaba bun. Namar balei ngi la duh lut ka bai seng ka bai dang. Ngi la duh lut ki tiar baroh kat ki jingdon jingem jong ngi, ngi la duh lut baroh hi. Ngi sngew ba kata ka jingeh jong ngi ngi hap ban khlieh biang ïa kato kaba ngi la duh baroh shi katta. Te ngi hap ban trei shitom biang, ngi hap ban pynmih biang ïa kato kaba la duh baroh shi katta. Namar kata ka ngam tip mo, tip ka sorkar, na ka liang ka sorkar ruh ka lah ban ïarap ne kam ïarap ne ngim tip, haduh kat mynta ki sngi ngim pat ïoh ïa kita ki jingïarap jong ka sorkar. Hadien shi bnai tam ei ei ngi sa ïoh rung biang hangne. Ha ka por ba la ing kane te president jong ngi la leh shitom, ngi ïa shong hangte hapoh khrum ba dei doh masi doh sniang. Te ha khmat hangto ngi ïa shong shitom hangto. Te ngim bang ser ba ngin ïa shong ba ngi ïa kamai jakpoh mo. Ngi ha da shitom noh ngi hap shong la ka shong tang ban ïoh khaw, tang ban rah khaw ïa ki khun sha ïing. Te soh kawei ruh ngi para nongshong ïew baroh hangne em baba. Ngi kwah ba kine kiba trei ïa kane ka lain kaei ei ngim kwah shuh ban jia kumne namar ba ngi jynjar palat la la jia kumne mo. Ngi shem jingeh shibun ïa ngi ba ngin khlieh biang. Ngi kwah ba kiba peit ïa kane ka lait kaei ei kumne ruh ba kin trei hok trei bha ba kan ym don shuh kaei ei jingjia ba sngewsih nangne shakhmat. Kumta nga kyrpad lem mo. Ani to ka por ba ing kane ka ïew te kumta kin ngi ba don dukan artylli ka jingduh kaba kham la kham bun. Te baroh hi kiba la bun ki jingdie la bun hi kiba duh lut ba ngim ïoh tam shuh tang iwei ruh. Ka jingduh te kaba la bun hi ïa kata. Sngewkmen mo mynta. Namar ba la ing ka ïew te jynjar sha ban ha ïing ym don khun ruh ban ai man ka sngi thied jingbam shibun shibun mynta te ban ai khun ngam ïoh shuh. Namar ba la ing ka ïew kumne. Ki jingeh te bun ba. Namar ba tang iwei tiar hangne ïew ym don shuh naduh ki kot thoh naduh ki pla ki ei ki ei baroh la ing lut te. Ka jingjynjar ka long ta. Na ka liang u Bah Andrew Jyrwa uba dei u rangbah shnong u la pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingpluh noh jong katei ka ïew ha kaba kine ki nongshong dukan ki la hap ban shong ha ki jaka ki bym da biang bad ki la mad shibun ki jingeh namar ba bun bha ki nongtuh. Kumta ki la buh ka jingkyrpad ïa ki bor ba dei peit ba kin pynshna noh kyrkieh ïa kane ka ïew ba ka jingslem por khyndiat ka dei halor ka bording. Te hadien ka jingjia kaba sngewsih kaba la jia ha u bnai October ha ka 28 tarik jong u bnai October kaba kyndit kynsan ha ka por tak step pyrngap ka la kem ding katei ka ïew temporary market jong ka ïew Laitumkhrah. Te ki la ka jingangnud jong ki nongshong ïew bapli ba kin ïoh noh ïa kato ka ïew khnang namar ba kin dep lah ban pyntyllun ïa ka kam ka jam ka jong ki mo. Bad ha kajuh ka por ruh namar ba la shu la long ba shu pynkynriah ïa ki pynshong ïa ki ha ki jaka kiba lehse kam long convenient ke. Ka thuh ka thiem ka la jur bha. Bapli ki nongshong ïew hangto katno shuh ka mar ka mata jong ki ka la shah tuh. Ka la don ka jingshah tuh namar ha kine ki por ba mynta ngam tip kumba la ïa pahara ma ngi ba la ïa husiar ma ngi na ka shnong. Ryngkat lang bad ka jingïatreikam bad ki pulit ruh ne ki dang kine ki nongtuh ki dang jyllei hi. Te ngi la ïa pynstet, ngi la ïa pynshitom. Ngi la kyrpad ïa ki bor ba ha khmih halor ba peit ïa kane ka ïew ban pynbha, ban shna biang ïa kane ka ïew ba la ing noh ïa kane ka temporary market. Bad dei hangta ba ngi ïoh ban pyndep ïa kane ha kine ki sngi ba la dep, la pyndep ïa kane ka jingshna biang ïa kane ka ïew. Naduh ki ka kham delay khyndiat namar ba kaba ïadei bad ka bording mo, electric. Te ka hadien ba la dep pynbiang, pynbit pynbiang ïa kito kito ki kam baroh. Te mynnin, mynshisngi, ki rangbah shnong lai ngut, ma nga, Bah Thierry bad i Bah PS Nongkynrih, ngi la ïaleit ban don kata ka joint inspection bad kito ki nongshong ïew. Bad hadien ba ngi la ïa pynbeit ïa kita baroh, ngi la i ba ka la bit ka la biang baroh ryngkat bad ka jingtip jong ka municipal. Te mynnin officially ngi la lah ban pynkynriah biang ïa kine ki nongshong ïew hangto. Bad ngi kyrmen ba kiei kiei baroh kin long kiba ïaid beit. Bad ha kajuh ka por nga sngewkwah ban pynsngew ïa phi hangne ba hooid, khyndiat ka delay ka la don namar ba phi la ïa tip hi ba ïadei bad ka sorkar te ki infrastructure khyndiat ki kham don ka delay khyndiat, ba ïadei bad ka jingshna jingpynbha biang sa shisien ïa kane ka ïew. Te hynrei ngi kyrmen pat ba kumba ngi la ïakynduh ïa u Chief Minister ha katu ka sngi hi ba la ing hi ba kane ka ïew ka la ing. Bad ki jingkular kiba na ka liang jong Chief Minister ba u la kular ban ai sha ki nongshong ïew kumba 10 lak tyngka. Bad ha kajuh ka por ka jingkular jong i MLA ruh ba in na ka liang ka jong i ruh ba in bei lang ïa kata ka jinglut, ïa ka jinglut jingsep, ki damages, ki jingduh jong kiba shong ïew hangto, ïa ki incur, ïa ki losses ki jong ki. Na ka liang ka jong i ruh i la kular ïa kata ka 10 lak tyngka. Ngi kyrmen ba lehse ka kumba kane ka ïew ka la dei kawei na ki Christmas gift ïa ki nongshong ïew. Te nga kyrmen ba kane ka pisa ruh na ka liang jong sorkar, na ka liang i MLA ruh, kan poi noh sha kito kiba la duh, ba la julor ïa ki mar ki mata ki jong ki. Khnang ba ki ruh kin lah ban recover khyndiat khynsoit, ngim ong eh ba kin fully recover. Hynrei khyndiat khynsoit ba ki lah ban recover, mynta kin dup ïoh ban pyntyllun pat ïa ka business ka jong ki. Na ka liang ka bor jong, na ka liang jong ka shnong, hadien ba ka inspection ngi la ïa shong, ngi la ïa pynbeit, bad ngi la ïa kren ruh ba ngin hap ban ïa husiar. Bad nga la dep ong ruh ïa kito ki market association hangto, kito ba shong ïew, ba ngin wan hi ban wan peit ban hajar jan kumno kumno katba ngi lah beit, ba ngi lah ban leit peit khnang ba kum kine ki jingjia kin ym wan jia shuh beit. Na ka liang ka MSEB te ki la leh ïa kiba donkam ban leh, na ka liang jong ka market association, na ka liang jong ki nongshong ïew, na ka liang ka jong ki ruh kin hap ban long adkar khyndiat khnang ba kum ka jingjia kumba ka la jia, kumba ka ing kane ka ïew ha tu ka sien kan ym jia biang shuh kum kane ka. Tang ban renovate biang ïa kane ruh ka la ktah phi sha ki, te ka la bun ka jingktah. Hapoh ka, kumno kumno sha ka 30 lak, 40 lak te ka la ktah beit ka jinglut hangne. Tang ban shu renovate biang ïa kane. Ka estimate ngi la dep leh. Te na ka liang jong ka dorbar shnong bad ryngkat ki nongshong ïew ngi la don la ka jong ka estimate ba ngi la present. Na ka liang ka sorkar pat ki don la ka jong ka estimate. Te ba dei halor ita ba ngi sa mih ïa kata ka amount kaba ngi la dep ïa pynbeit. Te wat kumno ban phiah ïa katu ka amount ruh ngi la dep ïa pynbeit ïa. Ka shyrkhei phi ka jingong na ka liang jong phi, jong ki bapli. Namar ba ka jaka nyngkong ka la khim. Te ki plus, ha kajuh ka por kine ki hawkers ruh haduh mynta ka dang ïaid sah ka jingïakren, ngim pat lah ban poi sha kano kano ka conclusion namar ba ka jingïakren ka dang ïaid shakhmat bad ka district administration, ryngkat lang bad ka sorkar ha kajuh ka por ban bud dien thik thik ïa kaei kiba ka High Court ka la buh ïa kitu ki kyndon kiba ngi dei ban pyndep. Te kita baroh ki challenges nangta ba ar, kumba ong phi mynne ki nongtuh nongthiem ki la bun palat. Kato ruh ka dei kawei na kita kiba lehse bapli kaba pynjynjar, kaba pynduh dem duh thiah ïa kine ki nongïew bapli, mar ka mata kaba rem mynta. Te kin jah ki mar ki mata kin shah tuh te ka long kam dei kaba kai ïa ki mo. Namar compensation ruh kumba ong phi kim pat ïoh haduh mynta ruh mo. Ka dei kata ka.